kajing tulat ka bakrao jong kajing im jongi kalong kajing kan randin Henry kagenti ban poi sya kajing jopat kalong da kajing persyang sachisi kani ka kentin kalong ka kentin ka wala kren da Thomas Alva Edison scientist bakrao tam jong ka perthai ba invent ya ka bolai bad ya ki wei pat ki invention kum ka phonograph ka microphone par ki wei ha ga last video jonga nilai kren shpa ka jing im jong uni Thomas Alva Edison kumno usha be na school bar kumno da ka jing tresh tom jong ka mi jongo ulala ban long ubru ba job ha ka perthai ba kumno ula ban long scientist bakrao tam ha ka history jong ka perthai ha ka ni ki video jong am da sipat ikran shpa ka jing im ki bedang sa ka bangim pat ikran ha last video bat kajing seneng kabang iyo na kajing im jongo tongin pai bat ngin yakran shua ya ki katu kat ne ki khana na kajing im jongo Edison haga por ba udang rit parok ki khodi ube namar ki kambo ule namar ba ulong khana ba kwa bantip ya ki ba phalla sen ha ba uyo ya ga we ga sim ka baher pitip ule uyo upe ya ga sim ba ka bam ayu baka laban her bat haba uyu ba ka bam lagi kenyang bar kumta urastang ban le ya ka experiment usim ya kita ke kenyang bat utliat ya kita kenyang hadu bakin longkum ke jing bam padu ai ya kata ka ba udat liat ha uai na kita perlok para khana jong bat utau khana haba bam uyo bang Thomas la sha mai ba la sha sho artat sagawe ka khana ka ba interest ba shpang uni Thomas Alva Edison kalong ba ule school tang saub nai ha ka jing im jong bat hablen jong kita ke saub nai kat ba udan don school jo snap ya ka jing ka jong ne ka jong mudur yala ka jong kajing mudur im yala ka jong kajing im pat yala ka jong ka lenti kum ta haba ka noi kai ki yo ya ka ne ka jing long jo ke la be i una school bat kum ta ka mi jo ka hikai u landu ka por bo daret bat hadu ka por bo la tap khat san snam karta ulashna yala ka jong ka laboratory nak mata ban le ya ka research u Edison uthia thang kandet kan ta ha ka hisngi bon ki bru ki khot yu ubej namar ki kam jo Henry unjuk pendesngap ya kata jeng khot jong ki u yala ka jong ka genti bat im hala ka jong ka jing sko kaski jongi kam long ka babha man la kaski Henry don ka ka babha hala kaski wadam jus no po yala ka jong ka jing lem bat tu shim ya ka jing sneng na ka jing lem jongi bat ya persyang hadu pan yo ya ka jing job bat ha ka bak hadu la invent ya ubolai ka ba wanra ya ka jing sha ya ka perthai bat kata nang penduna shu ya ka por ponthia bat ha baki bru ki yo ya ka jing kurku lang ba ka ne ka jing invent jong yo ni ubolai kum ta long shu ubej Henry minta ka perthai bara ka khoryu u genius len yo pastat phitip ba ka por ba usna ya ubolai wala fail hadu shi hajar sen Henry shem la kan randin bat uyai beteng ban treshitom hadu ka jing persyang ka ba shi hajar uwei wala yo ya ka jing job ban sna ya ubolai haba ki nong tho khubor ki shim interview yu ki kli u ya ka wei ka jing kli kumno piskeo bahadin ka jing fail ka ba shi hajar sen jong pi Edison ujubab ngaklam fail shi hajar sen Henry ka shim hadu shi hajar tali ki step tali ki mau kuntan ban invent ya ubolai kam de ka kam kai pi shi hajar sen mundur pi larangi le ya ka nugu kam jongi larangi persyang ban than mula lani basna ya ka nugu jing sna jongi lada kam long tang shi phang ni la ken ni la kan randin no Henry perkat shi hajar sen u fail Henry unrang ya peteng bat peteng hadu mentang yo ya ka ni jing shai lamba uni ubolai bat kumta Edison open don kam ya ka ni kintin baka jing klot ka bakrao jong ka jing im ka jongi kalong ka jing kan randin par korokam ka bade ban yo ya ka jing job kalong ka jing persyang pat ka basa shisen sakawe ka jing jia ka bakrao ha ka jing im jong Edison kalong ba haba uladap nrupho news nam karta ulalong ubri wa job ha ka jing im jong udan ka factory ka ba heb ha patake hajar mur kinong tri jong wat ada ulong ubri wa job ha ka jing im jong Henry syam penyap her ilade bar kita kinong tri jong usyong barki uya bam barki uya tre barki barkumta kita kinong tri jong ki i ba yo hakwe ka jamit ka ba udang wan na factory jong hadin ka jing tre ba ka jing thai ba ro shiski factory bat ula boy haying wan away unong tre jong bat ukhot ya Edison bat uye thoi ba ka meding ka ka factory jong barkumta umare wood sha factory bat endala poi hangta ulio ya ka ding ka bakrao ba ka bamdo ya ka factory jong kidon southly ki fire emergency service baki persyaman penlip ya ka ding Henry kimla namar ba ka factory ka don shipun ki chemicals mi bonjai ki rong ha ka ding namar pa don kita ki chemicals ba kimla ba penlip ya ka ding baro ki bru kila perta khon jong Edison wan hau baru wang hau ba nginde ayumta Henry ka jing jubab jong Edison kala pen kendit ya khon ba ya kita ki bru badan hangta
uang pun ban kilai khot ya kami jong pi bat ya ki badan haying bakin pe ya kani kading namar bakin om yo isu kum kani ka jing mek ding ka kraw haga jing jong ki bat kani kading kan selip lasha kilai mentah khot ya kami berkita ki badan haying bat ukon udap daga jing lengok ka kraw ya ka jing ong jong pa bat u Edison haba yo iya kata u ong ya ukon jong wanum kuslai khon ki pon palar ki tiar ke bangla iwit shisha ki badan hapo jong ka factory bat mentah khaddo ngala light load na ki tiar ki bom don kam ubriu ubaka jing don jing em bar ka jing trash dom chung ka uploading hakmat jong uhi kan ni reaction kala pen pala ya paro shisen berkhat u Edison udi ban yam udi ban selsi udi ban dom udi ban don ka depression Henry shimla penut por tang kendet ru ban pundut ya kita ki ba udon namar ba u Edison utip ba hagano gno kam ka bangitre ngidi bandon ka jing du nongru artan ngimla ban pediang tang ya ka ka ba ha ka jing harengkat ba kata ka jing ba hatang ngidi pediang ru ya ka bas nyu lane ka jing du no kano ka kam ka bangitre ngidi ba pediang ya ka jing ba bar ka jing snyu ka jing yo dong bar ka jing du no ka jing job bar ka jing lim ngidi ba pediang lun ki baro ki jing don jing em jung baro ki don habo jang factory ki records ki invention bar ki tiar kita pakai jing trajing ta jung baro si jing em jung shimla pundon ki tang shikli madro haga si ga bot ki news reporters ki wan ban kali jing kali ya o Edison bo siau kumno lani udon man ong halor ka ni ki jing plo jang factory lani ka jing do nong jung Henry ka jing jubab jong u Edison ka long ka ba interesting ba piti bo ong no ong ba menta ngaladap Henry ho nyaus nam karta bat lasai ngan stang ya ka business jong menin mit haga por ba perlum ya kitia kitar kalania ajaran pagamet makumba aras pa asan phongur kinong trei kilanca fitip jayu andala pa ka saren jong ta factory anyo hajar mut kimi kita kinong trei jong kimi ban set up ya kita factory jong bat hadin jong gene u Edison u shimlon na u Henry Ford patang hapo Henry bunai ulala ban penyeng biang ya kita factory jong bat hadin jong gene ka jingjia karena aiding shu ya ka mensim jong Edison bat ula ban pemi khambon ki produk na kita factory jong bat hau ta usnem mau rengkat bagi kita ke investor jemu kita yo nong sansha ban ya ka ba ku juyo baros kata bunsen kerja haga jingim jongi habangi kendo ya ka jinge ikan randin no namar bakadon kata ka bagi khot ka expectation hapo jongi kadon kata ka system jong ka jingit balada ngile ya ka nugo kam ngidi ban yo ya ka jingjong ngidi ban yo ya ka jingsuk baka jingmen haga jingim ngidi ban yo ya ka positive feedback bat lada kam long kumta kumbangi kimi lenti kawan no kata ka jing si bat kami ka jing kali balai ka jia kum ni nga kat ni nga persyang ban leba ban kanang kendo kat kini ka jinge nga persyang ban imba ban im ka jing bat thamai Henry ki wan ki ting ban kiang haga jing mejonga bat ka wan ka jingmut ban phaidin no lada ngi kendo kanu ka jing haga jing em jongi pe ya ka nuksa jamu Edison ubaki priu kim don jing kerman shu ka jing em jong ka long ka bom don jingmut ka bom don jing thmu kat kinong hikai ki bat te ya ka lawe jong la kentai ban ai jing hikayu ki ong ba ukhon jong phi ulong ukhon ubapet ubanna Henry uta uju u anna uju ubet anda ulasan unda ularang ba upen kelaya ka perthai baro ko wei ko ki parlok we jonga lada ka jing em jong phi ka long kumta wado jing kerman kendin ki ba khadu u Edison ukren hakapor bo uyap kalong ba ka jing ka jonga nga klam tre tang shisiru baro ki bangale kilong tang ban perbernia ya ki wei haga khat Patrick Oktober hakanda lai howe haba uklat no na kaperthe ka ri America kala penlip ya kalaj kum kandak ban pun pau ka jing bunot ya ka jing khlat ijomo katei ka jaga kalong ka ba itna ba ngam tip syae tambang ngit bakadon hi bat na kermen bakalong ka ba itna ba kidegi kinten ki bakado jong Thomas Alva Edison ngin second do pi hagabe par ki video ka do bye bye stay safe